Ka long shisha ka jingjia kaba phylla ban lap ha ri Thor ba u shynrang un shu leh beiñ ha ka lok. Kane ka la jia ïa uwei u engineer computer uba na Bengaluru u la hap ban phet kret noh na la jong ka ïing ka sem bad na ka jylla namar ba u la shah pyndik thohsat ha la ka jong ka tnga bad la lap da ki pulit ha ka janmiet sngi Palei ha Noida hadien ba u la jah na la ïing naduh ka 4 tarik u Nailar 2024 bad ki pulit ki la ïoh bat ïa u ha ka por ba u dang mih na jaka peit phlim ha cinema. Ki pulit ki la wan ïalam noh ïa u sha jaka sah jong u ha North Bengaluru ha ka step jong ka sngi Thohdieng. Ka lok jong utei u stad computer ne u engineer computer ka la thoh ha social media ba kam lap shuh ïa u tnga jong ka uba la jah hadien ba u la mih na la ïing na ka bynta ban leit sah, nangta ban leit sei pisa na kawei ka ATM kaba don hajan ïing. Katei ka jingujor jong ka tnga ka la buh jingeh ïa ki pulit ba kin thwet namar ba u la pynlip wat ïa ka mobile phone jong u bad ki pulit ki la peit bha da ki dur CCTV. Ïoh lehse u leit sha ka ïing bos ne jaka shong rel bad wat haduh ka kat liengsuiñ. Hynrei kim shym la lap dien satia bad ki la lap pynban hadien ba u la thied ïa ka SIM card thymmai bad pyndait ha ka phone jong u bad katei ka dei kaba ka kabu ïa ki pulit ba kin bud dien ïa u. Haba ki pulit ki la lap ïa u ha Noida la ïathuh ba u la dep ïathuh lypa ïa ki ba ki don baroh lai ngut ki pulit ki riam paidbah bad u la phuh samrkhie da kaba ong yn leh kumno pat haba leit kynduh kumne. Bad kitei ki la jubab ba dei ban leit phai noh sha la ïing hynrei u la pyneh beit triang ha kaba nyngkong. Dei ha ka jingïakren sngewthuh kaba bun kynta bad ki pulit kumta u la mynjur ban leit phai sha la shnong tang ba u la kren shai da kaba ong set patok ïa nga katba phi sngewbit hynrei ngan ym leit phai shuh bad la ka tnga tang ba ngan ym leit shong shuh bad ka tnga jong nga bad u la mynjur ban leit lang sha thanat namar ba ki pulit ki la ïathuh ba la lah ban weng ïa ki ujahar tang lada u briew u la leit mih da lade sha thanat. Ha ka sngi Thohdieng ki leit phai sha Bengaluru ha kaba ki la tohkit halor ka daw jong ka jingleit jong u sha Noida bad ki la phah ba un leit phai pat sha ïing bad ha ka jingïathuhkhana jong u ïa ki pulit u la kynnoh ba ka tnga jong u ka la leh beiñ palat ïa u. Nga dei u tnga uba ar jong ka bad nga la ïakynduh ïa ka 3 snem mynshuwa ha kaba ka la don lypa ïa kawei ka khun kynthei kaba 12 snem katba ma nga pat nga dei u samla uba dang sotti bad ngi la poi kha ha kaba ngi don kawei ka khun kynthei kaba dang 8 bnai. U la ïathuh ba kane ka lok jong u ka la khanglad ïa baroh ki jingthmu jong u bad ka ju tim ju tala wat haba u kum pynhap tang i symbok khaw ka jia ruh bad ka riam jong u ruh u dei ban riam beit kumba ma kwah ma ka. Bad ka leit jingleit ruh um shah ban leit marwei shabar bad dei ban pyntip ïa ka haba u leit shabar. U la ïathuh ruh ba namar ba ka tnga jong u ka la pynmih ïa ki dur ki dar jong u ha ki social media kumta u la khap lyndum noh ïalade ban ym ithuh shuh ïa u bad u la leit da ka bos sha Tirupati bad nangta sha Bhubaneswar da ka rel bad nangta u leit sha Delhi bad poi sha Noida.